Nakajimbun ki Jingekran Jingai Helor ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 hakini gisngi uba Erwin case im sutnga ubare unoya sa an bapau khmat haka khatwai tare ujemmang arja arpusau ulami shkhmat ban penpau bakla don ru ka jing bakla hakikat tu katni nakite gi Jingekran bat yalam bakla ru yaki ba Ulaong baka constitution lani ka Riti sansyar kari India kapkran ka matrilineal society lani ka imlang sa alang ka basim jat kami watla ka don ka kernet benri ru Ulaong bala dapat ya ka constitution kat kum ka article 244A ka ong baka jing sansyar ya ki jakariu lum kum balong ha Meghalaya ka long kat kum ki kendon ka kernet benri Ka kernet benriu la dapat ya ka para 3 ka Ibor ya ka district council ban thau an halor ki Riti Dustur imlang sa lang lani social custom la ong uba Erwin ubala benrap bahapet lang ru ya ka article 29 Ulaong bakawai ka bakong santam hau Khasi ka long ba omday bandan ka sang kama ha ka shongkha shongman ba hapreng ki nyo jingya day omlong banya shongkha namar ka wanra ki bam sungutan ngai iba kini gisngi Kalami bon ka jinga keren kam tama social media ya kane ka lineage act. But bon ki jing perkhat baklaro. Ki jing perkhat bakla ki bon ba. Nomor ba kadon ka jinga keren kum to ngapa ya ki social media sarum seneng kadon kaladon ka rukam baklaro ka perkhat. Jongki pai baro. Katukan ni mendai baro. Kawai nga kuat ban ong ne ka basai kedar kalong ba ka constitution jonggari India. Kam keren ya ka matrilineal society ka jongi la ne ka Jait ban riu ajait mi ka jongi. Wat la dadon ka kernet ka ban riu ka sexual ru. Ka ktien matrilineal kam dan hangno. Tehenrei la dengi pet ya ka rukam long jong constitution ka article aspa sapusau ar ka omba ka jinsan syar ya ki tribal area kamut gani ka Khasi Hills District Jandi Hills District Garu Hills District hangi yang ni hapo ka jela ka jongi kan long kat kum ki kendon jong ka kernet ka banriu ka kernet ka banriu la dengi pe ya ka para 3 ka Ibor ka district council ka ban thau an haki social customs Ki social custom ki mut kini ki jing khen kur khen kha ki jongi ka her pateng ka yo pateng kini ki hap hapo ka social customs temdai tang kata la de pipai ya ka article arpukundai ru ko ongkum no arpukundai jong constitution gari India ngan puli pi protection of interests of minority any section of the citizens residing in the territory of India. Kajing ada ya ka hong jong kirit pa ka ong kino ki benta jong kinong song snong ki basa hapo ka khendau ka siap jong hari India lani kanu ka benta jong ka kibadon number 1 ka ktien ka balong la ka jong kingidonem ktien Khasi ngidon ketien penar ngidon ketien maram ngidon iwan rai ngi recognize ka baga ngi itu ya ka itu yang ngi kum ki bakran ya ketien Khasi script to Thomas Jones ulai ngem abkd to ngi adonem or culture but ka culture ngidonem la ka jong culture ndon bala balenem ba Khasi udon la ka jong ka culture of its own lakajong shall have the right to conserve the same. He don't call but panek pasai ka. To ka Jait ban riu ajait kami ka jongi ngi her pateng na kilong kami ngi sim ka Jait jong kami but itu yangi bangi dei kita ki ba ajait kami. Ngi don ukha. Dalam dai na ngi don ukha. Ukpa. Hedon ka Meikha. Ngidon ke buram Meikha. No, habang iya arkur kiawan. Porbe songkha ki ksiang jong bro arliang. Kia keren piadai na kur iu to ngia don jing dai na em na. Te kia pengkho chwa kita kenamba ka wei hangi ka bakong san tambam mlong ban don kasang ha ka songkha songman. Bat kaniru kadai ka science jong Khasi
Kaba daka ki start jong kadawai kada shin na ki medical experts kila pediang ya kani ka jing start ukasi ban ong ba kadon hawat upareng ong ka 7 degrees of separation. Habreng nyau jinga day mlong ban song ka. Namar beli na ya taku ini jeans mi ki kon gi balang kot kakti kot kakjat duna ka jing perkat. Dia kata ukasi horkit hordang mlong. Habang ong Khasi yang ni ngakan tup lang ro iki jaintia iki maram mo iki nong sala ngakan tup lang ya porok. Ti hang ni ba hakajing start jong ki ba thawe constitution kim ong matrilineal hang ni ka artikel arpkunda kiwan rae ka hapo ka 6 schedule but hapo ka 6 schedule namar balai ngidai tang mengimo na pro ngoi kari India ki hajar mut ki Jait benrio dai tang Khasi upanar bat ugaru ki ba ajai kini tikim ong matrilineal hakajing start ki jong ki kile kuno ki ong ba aila ya phi pin penek pensa pinyada ya ka culture la jong Ulaang bahaka Section 3 jong ka Lineage Act 1997 labatai u Khasi barlaong haka 3.1a bahadin bala tray kam kani ka act barok kibriye ki bala kha nakashong kha ka badon nong rem laong bakin dei ki Khasi jong kata ka kur ka Jait jong ka kami. Ulaang bakiwe ki Jait nyam kum ki banget nyam Hindu ne Muslim hi ki personal law ne ki an bate shimet ki Jait ringkat om kum balong ki Khasi haka ba kam don jing te ya ka nyam bat ka personal law kum ka hiar pateng ka nong temen bat kiwe. Haka Section 3 jong ka Lineage Act ka Khasi Hills Autonomous District in bracket Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 kat kandai ba kanai punya hapok ka Section 3 la define u Khasi kong hang ni haka 31A 3 kong bahadin bal traikam jong gani kaan unu baro gibre ku belakha na ka jinga songkha kabalon nongrem ka jinga songkha mdai ka to bisi songkha kum to dan batip dan bayu a legal marriage ka ki keme ki jong ki dei lane ki la julong boro armut ki dei Khasi kindai ki Khasi jong kata ka kur ka Jait jong ka keme asai kelarap mdan ayuban mdan kata ka ba light not nang keme lani or b ka keme ka dei lane ka la dei ka Khasi bat ukwa udei umdei bomdei Khasi no ketu baki ong kali ni cha kam sha syo ke song kha kam ta kam itho syo ka itu ya ka jing song kha bat uai pa de Jait handrai ki don pa de kendot ba phiap pendap mdei ba nsulong light lan pi ka la da khenya kata ka song kha jong ki Khasi ki jong ki la long light lan pala mo light lan light mon le mon bat habakut nang ta sami ka kten ba ki Kynthei ki long kami Khasi ki kit konrai kata kadai nang ka Jinglehbeiñ tang ni kani ka an ka te no unlong u Khasi nang kata ka kur la ni ka Jait jong ka kami Khasi tang lada bat lada upen ubat ikini kendon kabanang kong kila ban kerang Khasi lamda la kumno subuk kisah suduk Amerika lani sano lani mo kadon ga jingjia ka ba khang ekiban hikai ya ktien Khasi kata pada pihak wan apo registration authority apo this council pihak ban pen sisa balai ba pi mla ban keren Khasi tamba pi kwa ban long Khasi mdei uta ban si ba usa apo Shillong te nang keren Khasi tamba kwa long Khasi kini bandon ki special ki jingjia ki bakimla su ban control kimla ban light ni kita ki jingjia kabar they observe and are governed by the Khasi matrilineal system of lineage ba ki her bat ki Jait nak kami
ki bodru ye ki Khasi laws of inheritance and succession haka hiar pateng hak hendo ka siap bat ka ba kongsan kani ki bat ya kata ka jing adong ya ka sang laws of consanguinity and kinship kata ka jing ade syukur bamdong ban ya kha syukur kabalai have not at any time in writing or otherwise voluntarily renounced the Khasi status halung report kimpat tho mo syubuk ki tho Gloria Eugenia Banerjee syubuk ki tho ka Thma das kabayok lok ayo mo ya kani kitang su le gumta lani ki tho ngam tra su balong Khasi to lakut have not adopted the personal law of the non-Khasi father or husband. To, hani yolok yo ay, yodokhar, bonsen. Udokhar, bonsen udokhar Hindu. To khar Hindu, hangni ngaku mempencai bagi kipat ba, ki Hindu hi ka jingat nyam ka jongki ka dei ka personal law ka jongki ro. Namar balai ka don ka Hindu Succession Act, ka don ka Hindu Marriage Act, kadang Hindu Divorce Act, but kimla aban pendukut ya kaniam, but ya kataka personal law, lani ki ain ki bate ki haka hiar pateng, ya khno ka siap, ya ka yeng asem, ya ka spa ka phoro. Kumjo Muslim lele udon ka syariah law. Ka syariah law kalong ba kia tho ro ka syariah law, kia pelak lok ro ka talak. Ki hiar pateng ya ka yu hajing sya haba kia tho ki Muslim ki hab ai ka nikah ru kata ka dikum ka dauri hab ai tu ka lok jabu ya pet u ka yo tu bisa temdei tang kata ki Muslim ru ki don sagawi pada ba ki Kenya ngi ba ngi dei the people of the book ya ki Kristen ba ki Jew u Muslim menta ula ban yo saumut kilok tangba ula ban yo sagawi ka lok kabasan kata ka dei ka kitabiah wife kalok na ka kitab ayo namar balai ki wan na kita ka ki ong ki Abraham faith ki jingat ki bami no Abraham te namar kata ka daw ki ong ba kat ikine pisa ban pin song ko lok tang ta ka don ka qualification jong ka personal law ka jong ki ha ki balong Muslim how Khasi pade ngakwa ban pensai kedar mdon ka jingate ka niam haka hiar pateng kam tam khando ka siap haka spa ka pho kam tam ka long yeng mdon ka jingate kata ka niam bat kani ka personal law ka jongi ngi hiar pateng kuno ngi hiar pateng na ki Kynthei mo te kanong temen ka hiar ka babun kanong temen ka hiar haka khadu kam dei ka trai kadai kanong pet kanong sumar namar balai haga por bakidang elong niam trai lani niam Khasi niam sainrai ka ai ka niam trai mendai niam sainrai ka niam trai jong ki penaru ka khadu kadai kanong le niam hakiyeng kiyeng ka bandala dep thang ya ki men ki para lani ki bayeng basem kalum ki sieng ka Thma ba ki sieng ka siang ka le ya ka puja le ni ka kanya ka siang ka bam ka di ka kanya ka kriam ka hab le ta ka hablut te ka tu jinglut warna ka ne ka nong temen ka bagi IT ka bakan bu mdai bakan di mdai bakan penjulor mdai bakan ai yano ino handai ka habri hab sumari kata ba kan long kan nong kenti jong ki pateng ki bat sakha pade te ya kan ni pade sirukam pi ka don hi ka jing pen bakla man chwa ba ki om ka khadu ka de ka trai kam de ka trai ka de ka custodian dan ka nong pet ka nong ri ka nong sumar war haki Kristen ro kem la ban le mon to hang ni nga kwa ban ong ka ni kan ya pi ha ka ni ka ajai kme jong em nga sutrat ga long ko bai ka ni ha ka kur ngi long ki ni ni sanchar ki persa ni sanchar ki para ki men ki jong ki kat badai kat kum ka chi pen dek ka yeng ka sam ha ka yeng lok pa de nga long pa
ubala ubayai kat mangala ban ai ki khon nga penbiang nga penbet nga ayu hanrei kini ki artli ki benta kadi ka ba ka ei ka ba pen kesan ka lineage ak pi ka kur hangno ka bor ka syong ka jong ka kur ka syong ha ukuji ka syong ha ki kseng ka bor jong fa ka syong ha ka ei ka syong ha ka ta ka jinglong fa ka jongi ha ka yen pi lada ukfa ulong bebuat botang lang ukuji ulong bebuat botang lang mono ban pur hanrei mentar kum makalong langba ka di ka lineage ak ngiyo ya kata ka dur khamat jong kata ka jait ban rio ajai kini Hakabe dei pat larau khasi shinrang uyo lok ta ka bam dei khasi ki khon ki bami na kum kane ka jingshong kha haban tang jat namar ka jat ushinrang khasi ka dei ka jat kami jong u ulaong ba ka tang jat ka dei ka ba penrus pa ya ka jat ben rio namar ki mi ki jat thamai ulaong ba bhoi pat don ka ring bia hakaba ka Kynthei bam dei khasi kan ai jat no shau shinrang bat ka long kerpang tang ha bhoi ki kendon ki ba haban pendep pada hang ni lada ukpa lada ushenrang Khasi uyo lok pada ka bom dei Khasi kai kelenti don kam don ka tang jat kitu ki khon ki jong kim la ban ai jat chu namar kam sha namar kani ka jat ka dei ka jong ka kemi ka jong pi hap shai ka dar bai kata ka jat jong shenrang Khasi ka dei ka jong ka kemi ka jong namar kata ka daw ngi ka don sa ka kendon jong ka tang jat yang ne ba habang ayo subu ukun jong amanta wan uyo lok dengan naga ketukan naga kamla ban simi ka jat jong kun jong ki kun ki bami na katuka jingya tho ka jingya song kurim kimla ban simi ka jat jong ukun jong subu kini ki renja mla ban simi tu hapan tang jat anda tang jat pada ka penerus pa ka jat ban riu namar bele kimi ki jat thamai ki hapan bat ikini condition bagi hapan keren Khasi ki hapan bam ki hapan mo ki hapan riam ki hapan ayu hang ni ka kentup lang ka culture hi ka kentup lang ya ta ka bam ka di ka ktien ka thlet ka riam ka bet ka shat ka put ka tem paro ka kentup lang hapo kam tam la de biken yang i Khasi le ka personal law ka jongi ka kentup kita tementa ni hapan pait ru ba kata tang jait ru hang ni labu ya kata ka kerukom ya kata ka kendon juga an le kum no tom dei tang kata subu ka yeng ka yap du no namar bengi sim jait na ka Kynthei ki yap lut ki khon Kynthei mdon chu sa astang sinra ka i ban le ngi don galat banaka kur pa de ngi sim pa de ka rap yeng kanu ko ka persa na ka wi ka po ru ngi la ban sim ka kan rap yeng haboi pada ki don ka tu ka baki ong ka ring bia ki wanra ya kata ka khamtam na po karbi ki wan yalam ya kalok Thma te ka sai jat no shonu shenrang te ka tu namar la sanctify la ne la pen kerku kerdo bat la pelong an da ka Riti ka Dustur ka jongi te ki pediang haboi mde ya bro mde ka sebelum ban subiang tang yel di to ong em ngar wan ring bia no em ka bambala no to mdai tangata kikis ki belum compulsory ban yo pada don kam ban yo ka Khasi tribe certificate shua ban yo ka settle tribe haba boro arngut ki kemi ki kpa ki dei Khasi la ni penar maram kat badai war kam lele ka sarkar kam da perking anrei la da dei ukpa pom dei lani pitang jat te haban sim haban yo na registration authority po ni ka hadis council te haban yo ya ka Khasi tribe certificate nalor kata kadon pada saki provision ka ai ka panjia la da du no ya ka jinglong Khasi ka section 10 la da du no ka jinglong Khasi lada du no jong ka Khasi la ka jinglong Khasi da ka bagi tho ki ongim tra shu la ni ki ajat sha ukpa shu ta ulong la ni sha ukpa dakhar la ni ki pengkhen ya ki kendon jong ni ka an bat kim ajat kemi shu kemamo la dam ajat kemi shu lakut bagi pediang ya ka personal law khamtam kum muslim
Ya kata ada kebuburan begini ki paradok parasnam ki ba ong ngide ki khasi muslim kamla banlong khasi muslim nomor beli ketika anjo ki muslim kalau baik personal law ya ki la sanchar da syariah bat kani kai tungko bat ka personal law ka jongi kata mlalai kita kada haji sya ki balakala muslim him ki mla ban kamel le ki khasi ba kala hindu tu kampat yo so ten rei hang taruh ke Hindu personal law kan clash bagi personal law ke jongi kan yang ke personal law ke jongi te hap ban sai kedang ne ke ai ke personal law ke jongi sai sen kan pan personal law ke jongi kalong ba ka keren ya ka hiar pateng kam tam ka kando ka siap ka spa ka po ka keren ya ka rukom bam ka keren ya ka rukom riam ka keren ya ka put ka tem ka ai kini bro ki hap apa ka personal law amdai ka put ka tem ka hak ka culture pada te kini ki ni hapan so thu sha baka personal law ka jongi hi ka dei kata ka bangi bat e kata ka hiar pateng na ki Kynthei ngi bat e kata ka hiar pateng ba ka ka ba hapok ka yeng asem ka wan ka kur ka jat kata ka dei personal law ka jongi but mdai tang sisin mlong khasi syuk khamtam ka Kynthei kalong kami 11 effect of loss and deprivation of Khasi status. Sisin badu ya ka yu pila bandu ru ya ka jinglong Khasi da ka hukum jong ka kut. Kadon ni. Has lost or has been deprived of Khasi status by the judgment and order of any competent court or by the operation of any judgment and order of any competent court. Sisin baladu kam don hok syu halor ka khando ka siap kam la ban hiar pateng syu ya ki ki ba don kam ki balong taspa ka pho jong ka yeng ka sem ula angru baka Lineage Act 1997 kadai katakaan kabayada ya kerukom simjat na kakme ban ong ban penduk no kadon kam ban pulit janai bin pabin Ulaong baka kendon jong ka Riti sensyar kari India ka itu ya ki riulum ni schedule tribe bat kum no pat ki schedule tribe kum ki Khasi labatai da ka Lineage Act ka ak ka khang ban ai jat da ki wei laj tang da ka kur jong ki hi pat ka don ka lenti da ka ba ai ki daw bat ki kendon ki babiang Ulaong baka Jingai jat kepa kam don henry ka don da ka sim jat Meikha bat ka nihi kalong Jinglehbeiñ ya ki long kme ka jing kne no ya ka kur ka jat ka jing bomburom ya ka yeng baki shongkha bat ka jing hiar Thma ya ka Riti Dustur kum Khasi te hang ni ngakwa ban banjur ba ka Lineage Act hi kalong ka self contained act ka banyada ya ka matrilineal system ka jong self-contained act kaman niya dahil ka matrilineal system ka jongi. Te namar kata ka daw hang niya mo kitu gibaya ong ba baday ban penduk no baday ban iyu nga karpa di kito da pulis point by point. To da song tu se. Namar claims ko tu ya kani pi Ukraine persya ya ka an. Kabla tau da ka jing monjur jong gibabun balang hajing siya. Hau kendai pun jauh swaban long an kani kaladon ka consultation ka bayar ba wat ya ka sengkasi wat ya kiwei ki mo ki banta ki pai ba ki ru khamat ki yu kila consult por bale kani ti menta ngakwa ban ong sakoi ka point ba registration authority jong dis council hi hapo ka lineage agi udai uban pet kam tamban ai ki Khasi tribe certificate namar lamda don ni Khasi tribe certificate phimla ban yo ya settled tribe certificate ka kendon jong ka constitution kari India ka define yaki settled tribe kumno philong settled tribe Khasi pade ka define ka lineage ta hang ni ru hapo ka lineage ru kalakhang ban ai jat light no nakajat jong ka kur ka jongpi te gadon pade kalenti hang ni ba ki ong ha section ka ar change of name kur jat of clan no person unu no breu kamut Khasi
umla ban pakala ya ka kur ka Jait lani ka kerteng ka jong u bat chim pade da ka nu ka Jait Khasi ke kur klaim da buat i kendon ni cuba udon buriu bakwa ban pengkala Jait uhap ban le chaka show registration authority Berong aku ban pakalai ka Jait jonga uhap ban peni kidau ki babiang lani ukwa ban ong ba ki khon ki jonga ki di ban ai Jait ya yo ban ai Jait cha uhap ban le ha khamat u registration authority ban un bishar u registration authority kata lada biang un ai ladam biang lada kaya persya ya ka kendon kamtam ya ka ki kendon bat ki Riti ki Dustur jong ka Jait ban riu ai Jait kemi ka jongi te un hap ban reject kata te kani ka ya hap bat katu ka ba ki ong bagi nya ai Jait kapa han kata ka ai Jait kapa kam don kani ka ai Jait Meikha ban ne nga kwa ban ong bagi tu hi ki balale kani Jinglehbeiñ ya ki long kami ki kani ro ya ka kor ka Jait Jinglehbeiñ bat kimburam shu iki ya ka yeng ka ba ki shongka bat kani ka ba ka ba kata jor mdai tam kata jor kala dai ka Jingai Thma ya ka Riti ki Dustur ki jongi ti dangman kani ro nga ya keren bat bun ki kur namar ngadon haga ngadi udukhat jong sejuk ki ramba kur te nga keren ki babun ki ramba kur ki bah keleng sodong kani kari kim ya hap ya kata banya ai Jait no syakite ki Meikha ti kam tamba ke kadon ga kur sang oi sim ke bawan ni kendu yang aman kani ti kila ong da ka ba saing ni ki asong ni kamera office jonga ki ong ba Erwin sontenat ba peace taman kali kini ni ki kur bat ngiwan ni mantaka sing ban ni tu ipi ba ngim sya baginu ni kon kha ki jongi kin ai da ka Jait sang oi sim kumjoro ki nyauta kumjoro ki baik ki kur ki bangala kelima kim don ka yu u acting daloi jongka hima sutengah udai presiden ni ka kur ki jongi uwan ni kendu inga kani ketiau pula dep u ong ka ju ong ngim sya wong kam la ban long ba ki ngin sya ba ki khon kha ki jongi kin ai Jait Meikha wong hang ta kum no ngin ya khang ya ka ngin ya khang ya ka sang ka ma ka jing bakla ka jong kha ka jong mo kani ka ya jong kurim ka jong ayu te nga ong to ka biang kata ti nga tharai hakini kisngi kan don hi ka ayu pe ha ka mandi kan don ka to ka jing ya kendu ba la khot ka Khasi Ston Master Council ngan ngaru nga hab hi ban lek wala ngam pada klain bai nadu bagi pu yang ngaru ki pu ya kani khajat jonga bagi thep nar kani khosio han rai nga hab hi ban lek namar ka kam ka lakya palat namar ka ngapai gitu ki jing ya keren hapok ke social media ki kala teng kala long kam ka pim don chu kata ka jing syong kun ban ya keren ya kur ka Jait ban ya keren ki kha ki man namar kum ka Jait ban riu betip riu tip belai kum ka Jait ban riu betip kur tip kha ka Jait ban riu bakamai la ka hok ngi hab ban penne pensa ikini kinong rem namar ba lada longkat balong dok artikel kunda jong constitution ka ai ka bor ka baklan ba ka para 3 jong sik schedule kala ai ka bor baklan ba ka dis council ka Khasi Hills autonomous dis council kala le ka babatam bawan ra ka ni ka te nga sutana ben tu ipi ba manakani ka we ni kendon hang ni ka we ni kendon ba ong ba has given up her Khasi being a Khasi by in the form of writing by way of writing ni yo ya ka dismissal le ka we ka case haga ba kita ki ba yo lok nakhar ki ai Jait nakhar ki ai Jait so to lok taman na po ya po kot pare ki kam ki le na kata ka kur te ha ba khadu anda kata ka ba ya le ya ka case kala kla no te ki wan ra ka death certificate hang ta i sai ka dar ba kala ai Jait so lok te ka kot kala kan tai ya ka tu ba kala ai ka rai ka jongka ba ka ong ba kini kila kan tai ya ka jing lok Khasi ki jongki ka ba ka de ka we ni ki kan don jong ka len ni Jait
Ti nganget scam bagi pai bahi kin perkhat janai kin perkhat bai ki bangai la ekran mata si. Nomor ba pi in dala syongshit palat ya ka ke badai ka babu long shwa man shwa. But ndon sho ka jing pensyong nong rem ha ka babiang taka poi ka jing kulmar. Ban ka jing kulmar pada kan poi ka sanggama. Te ka ni ka bangi hapan pai ba mata. Hot ngi de khanya kata te i jau dut hiu neu aja kpa mo tiu senrang tu ulong ngi papet na jingai ken ngi sengo ko mau tau senrang tu ulong bai hajrong kani katai to ya po ke hindu ak ro ha po ka riti dustur jong hindu ro hajing sha manchwa ya ka long kme hi ki kenya ka ba ka dei tang kamar kata kadai she is treated as goods and chattel ta kada bu neru Upandit Jawaharlal Nehru uhap wan rai ke Hindu Marriage Act, uhap wan rai ke Hindu Succession Act, uhap wan rai ke Hindu Divorce Act ban protect ia ke interest jong ki Kynthei. Man mensuaro gi Hindu kila ban simlong hado ar laingot. Pi mdei tangki Muslim. Dan dai daga Hindu Marriage Act badai la pelong illegal ya kata. Tamo wat hado mentaru kidan hi bari lok ar ngot laingot. Ta kadau kani ka debate ya kani uniform civil code. Ka khor bah ka debate nomor beli ki ong ba dangpon ki Hindu ro ki beri arngot lengot wat hang ni ro ki Hindu ke beyo lok Khasi hang ni udon ka lok Khasi sia Bihar sia UP udon ka lok Sadi pada bagi te pi sekani ka we ka jingma ka long ba marsin pen kti ya kan ko ban ai Jait Meikha ban penduk no ya kan ka lineage kawan ka ap ka jingma sa uniform civil code pi lam dam don ka lineage act nganong pi ka bad yada ingi ka banga ima manta ka long ba ya ka uniform civil code ro kin pantrai kam halor ka jongi te sudan bok ba ka supreme court haka rai ka jongka haka regional provident fund commissioner versus Shillong city bus syndicate kala kren shai ba wat ka parliament ro kamla ban thau ain halor ka para 6 ka para 3 jong section pada po ka para 3 labo ikiniki ke banyada ka jai ban riu aje kmis